Hello viewers or subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Bagi pada kim đây, bandang ke jing arti buat kim dia ru. Oh tinggi ini kismi kita di jing kento, kamtam di bersya ini kisim kamu ban ong bakadon kata ke jiapat ke jiapra apa voice of the people party. Kam judon kabukum kata noipi kata ke jiapat ke jiapra apa party. Balai kunta, balai barben pilih kunta, balai pilih kunta. Oh dan pilih beci ke jing kento, ke jing kenok mau barben oleh maruhai. Mohon ka VP kamdai ka seng marway ubadan kadon ka executive committee kadon ka state executive committee kadon ka state election committee kadon vice president kadon general secretary kadon joint secretary idan ka committee namla ban rai marway kadai ka rai juga committee wat hadim bangilas dat banle janai yagi kam kung kata ka state election committee hagaban bishar ban tokit ban yit ban pensong nongrim yan nongin ai ka tiket na ka party yan nongin jit na gani ka constituency kamlong ka kam ka besok ko kipat ba namar balai hadin bakal airpra kala be kaleng hadin bakal job domburom ya gani ka MP election o ngida snokmen kun ka party baka party kala ban pinki jimot ya ki long kami ki long pa ki kon sama kente bat shenrang bakine mi shakma ban trua yeledi bakin ploy bini kitling korlen ya ka jadre limba ki constituency ki beper hagama kum ka ta por jong ka ji aimen sim kum ka party niyo iru badanru kiriu shim kabu ki bakwa banyerung hagani ka party banya swat kumno ban yola bangan yo tiket lem na ka party kata ka juja haginu ki seng sang pertai haba i baklan baro yang mare loksana kadai ka start jong ino yang ban bishar ken ki kita ki badan sisa ka jing anot ban shagri ya ka jat mriu lingba kata ka seng sang pertai lani ki pat kita ki bayale tang ban yo la kumno ban shio tiket ban shi job suk namar ki slow thok menta la yo tiket no pra ka jing job karang besuk kadai ka kamram gaji kadai ka responsibility gaji namar ka bangin hapan ya husiar bangin shongshit bangin kerki bangin wak jana state election committee kala ne jana ya kata hindrai ni slow thok kum ka party ni day tang ki bri ka state election committee ka slow thok ka state executive committee ka slow thok yo kumnur kumnur habangila ji yakini ki sampo parangot ki bangila slow day banai yo ni kum lai yo kaya laga jintit ka ji yo don ka no lani uno kertong upa party ka jabrai penban hakini ki arbrai hadi jiya linti nisham bakam ibet ka komya linti lani kadang kudu ka jintit ka bangin yo jintit haga jiya linti kom kita ki brio yisnutu ya ka jilong brio ka batut ka bajuna ka bambiang na si shispa na ka shispa day namar kata katao ila snow day ban pini ya ka tu ka kubo ban pin shai padba ba ka party ka tingkai hadi ya ka bor ka balaban weng ya unuru candidate wat hadir wa penbra kum ukurtong jong ka party lada ka party ka shen bagata ka jingrai ka jilesi kala ban pentut kala ban aidau ni kibale persya ini lari kala ban wadau wo kejat ya ka jingat lenti jong ka party kamtam habinge keren ya ka nongrim jong ka sinshar ka karar ka kut bat bagi keren kumno bangin pen scam ya ka jinong try ya ka kno ka sya dei namar kata kala mi ka jong ka kubo o baro kilingo kampat juja ka history jong ki seng sang pertai bahadin baladat ban jit ladapan penmera baga parti pak kaong bandala banweng oh kalong sisa ka kam ka bakwa ndai kom mangilaong ka parti ka voice of the people party kandai ka parti ka baper ne kiwe pak kan kamle iki ki baper kila kalong ki bakla ndai ban pinti kena baga jia ninti ki kan mlong ka bapakla compare laringi sangi shiteng ban pechwa kumno ka jia ninti ka bekne
atum ka jingmu ka jingi ko ki patabi balai man ngim ko asu ba kani ka khat ka pementa kandang bakla bangin poi ka ka thong ban wan ra ga jingla ban penyo ga sinchar ka khadar ka bu kini pat ba kilong pa ka shabingi ki maham ni tiong pek ma ba ka parti ka lakhan o pin ha ban husia ha yo don di rishin ka bu yo don di bril ki kwa ka ban shin ka bu ya ga jing khan ka parti da pek ha hashwa pin ai ticket yela yo ya ki application Lani kita apply tiket naga Voice of the People Party nagam daga MDC kila sedang banwan nadu masundep ke MLA election hadir ke MP election ni lamang Shrey lamang Bon kiwe party hadu mata kempala ban pun penalut yang kertong nila ada ban pun penalut yang kertong baru haji ni atli ki district council nagam daga election haga ni ka tayo nilada nila sang na po Smith haga kaartrek haga bangi na pinito yagi tu ki katong na East Castles ba na Shillong City nang tamen haga ni nilawan hapo Giant Hills haga kaartrek ban pinito yagi katong arpatayot kibani kon nak hangte po JHDC ban mentangi wan hangi nang tagi ki atli ki district ban ikini ki samut ko kipata angin aja ban pinito ban iko mo pata unte bagani gani ke jingle ka bajanai ka jumi ni ko mo pata un suto bakat bangilang ya linti kata kipata kilang ai ka jingashan kata kapati kanang klein kanang yobo kata ki jinge kinang mi kum kinongalam juga Voice of the People Party nilakwa namar kata raw banle yega eke ka bachama banle yega eke ka banisno tikna ho ban buru yegi eke ki kendon ki ban panap balaga dan kanu ka jing bambiang lesi ka jing bamyo i ka jing yega no lesi ka jingma nila panap lupa kila jingada namar ban yemkwa bakum ka party ni feel ya kipatba ko kipata bi namar kata ni community baga jimi juga Voice of the People Party kabalang ka jing kerman ya ka Jack Benriu ka jimi baga ni ka jing kerman kanu nongtang shipo ngendang hakan ya linti nang ni syakmat peace no to aba pipet ni lat pathai kubor ya ka jing linti jong ki wei ki seng san pathai ka jimi juga Voice of the People Party kadai nama ki wei ki seng san pathai kila feel ya ka jela ka jimi hagi babun kilian bat halor katakan nurin nyen ya bagi numpakla haga jiya linti ke jing kum ka parti ke batumai bana ke jing shatri ka bajanai yau patba banwan ra sai sini ke buram ya ke jatri ban kin tiu ya ke yo ke ka ban pinyak bet ya ki kam ki badai banyan lagalong ha ki shnong ki thau lagalong ha ke district council lagalong ha ke sokar julahi barokoi nilai namar kata nagoi ke jaga shagoi ke jaga ban pinshai ye ki patba ban pinsnu thu ye ki patba ban ki patba kimdai bandon ke jing artin wat kim diat ru ho thi ini ki smi ki don ki jing ken tho kam tam ki ba persha ini ki shin kabu ban ong ba ka don kata ke jiga pat ke jiga pra apo ke Voice of the People Party kam judon ka bukum kata noi pi kata ke jiga pat ke jiga pra apo ke party kalau benar ke jing bamhun lagi hot lagalong ki circle lagalong lagi district lani haka sengi porokoi nawan itit bagata kade bendon lagalong ke shnong gatau lagalong ke yingesem lagalong ki committee bawang lagalong ki committee shnong kam judon banong bakan ke jing hun lang baro shispa naga shispa kila bandan ki kep bagami ke jing bamhun ndoi ka ei ke bangi ni don banong kolong hapreng ke jing bamhun ndoi ni buram bangi hapan buram ya rai ke jing bamhun pang kata ke jing linti jong Voice of the People Party banle janai ye ke bat hagani ke jing kren ke jing tai ke jing amshin rai ta naga state election committee ka state election committee onda kala pendat ya ka kamra ka pa i keteng ka state executive committee baru mengingi don haga state executive committee oh teng don di beriu ini di sini abagi phone ki phone be yana
balai kumta balai barben pilek kumta balai pilek kumta oh don pilek bagi kijing kentok kijing kenok mau barben oleh marwai ngong ka VPP kam dei ka seng marwai barben kadon ka executive committee kadon ka state executive committee kadon ka state election committee kadon vice president kadon general secretary kadon joint secretary idon ka committee namla banrai marwai ka dei ka rai juga committee Tindai jat bagadi president napkin lo diga pot baro kijing kentok baro halali kamle tama kamdon kum kata bonong kijing marwai lada gade bagadon ngatai uta general secretary bolong MP unju snap ngatai kini kiberi dinong kikam kini kiri romba kini ki professor kinoi kai college kinoi kai nihu kimawan berpinyaso at the base of the people party kimdon kamai bam naga party VPP nganong EP kiwan ban ay kijing secretary lima kijing staff ke jongki kijing champagne ban no yu sinyang penai klan community ban yo anong AAM kini kiri romba kibakum kini kinoma larangi bakla haga jinga linti ke jingi